Bad nga sngew kane ka por ruh ïa ka ban khot bad kyntu ïa ki nonghikai, nga sngew ban ai khublei. Lada long ban ïa khublei kti iwei iwei pa iwei nonghikai. Haba nga sngap ïa ka jingsiew ka jong phi, kaba phi ïoh man u bnai, nga sngewsynei, nga sngewsangsan. Namar nga ïa lade ruh kum u nonghikai, ngan ïathuh ïa phi ïa ba nga sngew ïa ka jingsiew tulop ïa ka nonghikai kaba poh haduh katta katta. Ngan ïathuh ïa phi ka pait ka mynsiem. Namar ki nonghikai ki dei kita kiba long kum ki kmie ki kpa kiba ar, kumba ong uwei na ki nongkren. Bad ba bun eh ha kane ka ri ka jong ngi, lada kim dei ki nonghikai ngam tip shano ki khun ki kti jong ngi kin poi. Hynrei ïa kita kiba long ki nongsaiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi jong nga, ym don ba salia. Hangno ka ri jong ngi kan kiew sha ki kyrdan kiba shalor lada ngim burom ïa kiba kum kita, khamtam ki nonghikai. Ha kiwei kiwei ki ri, kum kine ki ri kiba kham paw jong ka pyrthei, ïa ki nonghikai ki buh kham hashwa ban ïa kita ki politician, ban ki minister, ban kiwei kiwei. Namar lada ym don ki nonghikai, shano kita ki minister, shano president, shano prime minister, bad kumta kumta. Shano ki doctor, shano ki nurse, lada ym khlem ki nonghikai. Ngi sngewsih ha kane ka ri ka jong ngi. Kaba mynshuwa ngi ju sngewsarong ba ka dei kawei na ka jylla kaba paw ha ka liang jong ka pule puthi. Mynta ngi don sha ka bynta kiba shatrai. Wat sngewkmen, wat sngewsarong ba ngi ïoh ha kane ka SSLC ba dang shu dep 87% ka jingpass. Nga ong ïa phi, kum u nonghikai nga khia ka mynsiem. Namar ban shu pass da ka lynti kaba ym dei kum ba dei, kam dei kaba ngin kmen. Kane ka nang pyntrei, nga ong ïa phi, ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi jong nga. Nga ïoh ki phone call, nga ïoh ïa ki jingpynsngew na ki kmie ki kpa. Hooid, nga sngewkmen ba la pass ki khun. Hynrei admission na mynta class 11, 12 pat ym ïoh. Paidbah, nga ong ïa phi, lada ngi pyrkhat sha jngai ïa kiei kiei baroh, nga ong ïa phi, ngi buh ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi jong nga ha ka jingma. Dei namar kata ka daw nga khot bad nga ba ngin kyndit thiang. Ngim dei ban shu kmen tang ïa ki sngi. Katno ngut ki long, ngi long sem kiba khawai dawai ha kine ki khyndiat sngi la dep mar ïa mih ka result matric. Hynrei nga ong ïa phi, kata ka jingkhawai ka shu long tang shi sngi. Katno kiba don mynta pdeng ka jingkhia kaba khraw. Shano ngin leit? La pass ïa ka class 10, admission class 11, 12 ap ïa. Kaba i shyrkhei kane ka pyrthei ka rung. Hynrei to, kine ki dei ka jingeh kiba ngi hap ban mad, ngi hap ban ïakynduh. Bad nga khot ïa ngi kane ka por ba ngi im ïa kine ki sngi kiba eh, nga ong ïa phi. Ha ine i jingïaid lynti jong nga kum uta u shakri jong ki paidbah, kum u MP, haba nga leit kumto kylleng sawdong, nga kwah ban ong tang kane kawei na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Ba lada ngi kwah kum ka jaitbynriew ba ngin kiew shaneng bad kham shaneng, ngi hap ban sdang sha lade. Nga khot ïa ngi ba ngin pynbeit ïa ka rukom pyrkhat pyrdan jong ngi. Nga khot ïa ngi ba ngin long kata ka jaitbynriew kaba don ka jingkitkhlieh. Nyngkong ïa lade shuwa shuwa. Ngim dei ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki por ba leit noh, kum ka jaitbynriew ngi long kiba kloi ban kdew kti ïa kiwei. Ngi kloi palat ban ïohi ïa ki jingduna ïa kiwei. Ngim ïohi ïa ki jingduna ha lade. Nga khot ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ka dei ka por ïa ngi ba ngin ïeng skhem ha la ki kjat. Ngin sngewsarong ïa la ka jong ka jingim shimet shimet. Ngin ym pynsyrwa ïa ka por ka jong ngi. Ngin ym shu hun tang kiei kiei kiba ngi shu ïoh. Em. Ngi hap ban trei shitom. Ngi hap ban don kata ka thong shano ba ngin leit. Ngi hap ban don ïa ka jingkitkhlieh kum ka jaitbynriew. Nga khot ïa ngi ha kane ka por Marwei marwei shimet, ha ino ino i bynta ba ngi don. La ki long kum ki kmie ki kpa kiba trei ha ki bri ki lyngkha, ne ha kino kino ki jait kam. Ne kine ki khun samla kiba don hangne, kine ki hep ki barit kiba dei ki student, ma ngi kiba don hangne, ki media bad mano mano kiba don. Nga khot, nga kyntu phi, to ngin leh ei nangne shakhmat. Da kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngin ym shaniah ha kiwei pat. Ma ngi ngin trei shitom, ma ngi ngin trei minot ha kano kano ka bynta kaba ngi don. Ngin leh hok bad ka kam kaba ngi trei, bad ryngkat ryngkat bad U Blei kaba ngi buh ïa ka jingshaniah kum ka jaitbynriew tipbriew tipblei. Dei hangta ba ngan ong ïa phi, une u lyoh uba kah dum ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, haduh mynta ngan ong ïa phi, u lyoh uba kah dum ïa ka jingmut jingpyrkhat, u lyoh uba kah dum ïa ka jingim jong kiba bun. Ngan ong ïa phi, une u lyoh un kynriah. Dei tang lada ngi sngewthuh ba ngi don ka kamram marwei marwei shimet shimet, ba ngin leh ei nangne shakhmat. Bad kumba nga ban, ha kano kano ka kam kaba ngi don, ngin trei hok, ngin trei dep. Ngin ym pyrkhat beit tang ïa ka shisngi, hynrei ngin pyrkhat, aïu nga lah ban leh da ka bynta kiwei. Dei tang lada ngi kloi ban, ngi don da ka self sacrifice, kaba ngi aiti lut ïa lade na ka bynta kiwei, ba ngi ïeit ïa kiwei kumba ngi ïeit ïa lade. Te hangta ngan ong ïa phi, don jingkyrmen ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi.